Sa sisian pat nagaliang jongi ko Good News TV ngi I khublei yapi baroh kiba peit yakani ka Bible study yakani ka program ka jongi hakani ka janmiet haga kerteng ka jong nong pin jongi uji su Christ ngi la poimenta hakani ka episode ka bakhatdu jong kani ka Bible study nagabenta jong nu benai February arajar arpusan ngalai don ringkat bat phi lima gini lai teli kitayo kibala letno bat hagani ka tayo kabala dep ngala pengen mau yapi halor jong ka wei ka phang bat kata ka long ka Jingkmen lani joy bat ngilaya kren ru halor kumnu bangin yo ya ka Jingkmen bat bangin yaine ru ha ka Jingkmen ka bau Jisu uwan balai bat ha ka day bat kani ka Bible study ngala shim na kani ka shiti ka jong Apostle Paul shakinong Philippi da ka bangin peit ye kilenong baroh sautli kilenong jong kani ka shiti ka jong Paul sha ki Philippi ya ka bangila dep ban peit hakini ka tayo ka bala dep ya ka lenong ka beningkong bat ka lenong ka baar da ka ba ngaong ru bangin yo ya ka Jingkmen ha ka jingim jongi lani bangila ban yai ne ha ka Jingkmen ka bau Jisu la ai kidan sautli ki s ki bangingi don kam bat hakini ka tayo ka bala dep ngila dep ni peit ki artli ki s ka beningkong ka di ka single mind ka bamut ka jingpen lek jingmut ka ba shi jingmut kabangi pelet jingmut tang hau Jisu Christ ja ki jingja kat baki ja ka jing pelet jingmut ka jongi kalong tang hau Jisu balangi la ban le kumta ngin yo ya ka Jingkmen wada preng ki jing e ki babon ka ba arpat ka bangi ladep penyepej ha ni ka tayo ka baladem ka le halor u esu baar bat kata kalong ka submissive mind lani ka jingmut jing berkhat ka bangi la ban pendem bat kani nga kam kren haga jinga day para brio larang ila ban nyo yaki way baki long ki ba kamba ban yangi larang ila ban nyo yaki way kam halor ban yangi day hang ta bangin yo yaka Jingkmen ha bangin don kata kamen sim ka bangin pendem Henry larang don kamen sim ka bangin pen kraw bat larang don kamen sim jong ka jing knyum ka jing bamhun ha ka ay ka bangin yo bat ngi yo pediang nginum yo yaka Jingkmen lanu ru bat kumta hagani pat kapor kuman beteng ya kani ka Bible study ngini pej si ki artli ki s ki badangsa lingba jong kani ka Bible study bara shwa bangin beteng tungin pendem khublei hagu jingduwai au blei buk pa jongi bahabneng ka jingo ka buram bat ka jingero long ya ka kerteng ka bakhut bat ka Bidonbok ka jome naman melong blei ubam ji eno ubay don kat bat ngi melong blei ubay besar yangi lemba ka ketien ka jome kenang bangin nang ban san haga jinga dei ka jingi bat me bat ngin san ru ko ken rat bi ta ka jinglong jingim ka bakin jamin siem ka jongi ngi ai ngo yami lingba ka Good News TV ba mi ai hangi na ka por sha ka por yagi jingikai lingba jo ka ketien ka jome bat hagani ka poru ngi don lingba ka ni ka Bible study hagani ka janmiet kan mau ilau jong syakri bat kan mau lang ya baroh ki peit jangan ke program balingba kan ke Bible study kiri kini ban mat iki jing kyrkhu ki jome snow ya ke bango hakateng ke jome Jisu ngidwai amen us ubalai ubangingi don kam bangila ban yo ya ke Jingkmen ha ke jingim jongi bat bangila ban yai neru ha ke Jingkmen us ubalai udai spiritual mind ke jingmut jing berkhat kabakin jamin siem bangila ban yo ya kata ke Jingkmen bangila ban yai ne ha kata ke Jingkmen ngi don kam ya ke spiritual mind ke jingmut jing berkhat kabakin jamin siem bat ya kan ingin siem ha ke linong ka balai jong ke shiti ke jong Paul sha ki Philippi bat ha ke linong ka balai jong ke shiti ke jong Paul sha ki Philippi pin siem bo Paul utho hadu khat wei sien tangha kan galenong ka balai utho hadu khat wei sien ya ka kentien things lani ki a u kentu ki bangej ha ka galenong ka balai ba na ka khot ka ba khat kendai sngap uang ya ki kentien uang baki dei ban perkhat ba ni ban om yamut brai ya ki a ki ba ha ka ni ka kendo uang kumno uang ki ba yamut brai ya ki a ru ki ba ha kani ka kendo Henry kum ki Kristan ki bakin jamin siem ngi perkhat bat ngi dei rupan perkhat tang ya ki ki bakin jamin siem sngap uang kum ni pat agad khot ka ba arpho uang wat numi mut brai wat numi perkhat ya ki bahagani ka perthai lani agad ka kendo bal agad khot ka ba arpho uang ya ki kentien
uang namar ke jinglong traishnong jongi kalong habneng. Nang taru, ngia ap kmi lenti yung nong penim u Jesus Christ u bau trai. Ki briu ki bakinja mensim. Ki pet ya ki ei ki baja hakan ga perthai. Ki pet da ka yit kmi ka bakinja meneng. Ki pet da ka yit kmi ka bakinja mensim. Larang ibu aga kitin nong way ngiyong ki pet na ka spiritual viewpoint. Lani ki pet na ka liang ka bakinja mensim ki yo iya ki ei ki baja hakan ga perthai na ki yit kmi ki bakinja mensim. But day habangila ban lek kumta ngin sa yo shisha ya ke Jingkmen. Shubu menta. Larfi mat ya ke jing'e. But larfi pet ya kita ke jing'e na ka yit kmi ka bakinja brio. Pila ban keli. Balai ya kendo ya ke jing'e. Balai begini ke jingja ki wan ban jah ke jing'im jonga. Lani balai begini ke jingja kim jah kum mga kwa. Balai beki wan jah kum ni kabalong persya ya ke ei ka mga angnut persya ya ke ei ka mga kwa. But kabakum kata ke jing perkat. Katu no ya ke jingsuk bat ya ke Jingkmen na ke jingim jonga jongpi. Henry habangi pet ya ki ei ka bajah ke jingim. Bat larangi pet ya kita ki ei ka bajah ke jingim na ke spiritual viewpoint. Na ke jing yo i ka bakinja mensim. Larangi pet ya ki ei ka bajah ke jingim jongi. Wala kilak bandi ke jing'e. Henry larangi pet na ke spiritual viewpoint. Na ke ei ka yit kmi ka bakinja mensim. Ngin salak ban ong kumbong ujub. Haka kitab ke jong ujub ke lenong ke baar ke dekat ke beshipo sengap ujub uang yala ke jong ke lok ke jong u hadin bagi jing'e ke ba ujub ulamat bat ke lok jong u ke ong ba un yap no ba un tim yu nu play bat ban yap no sendan sengap ujub uang kum no namar yo iye ke jing'e ke ba umat na ke spiritual viewpoint uang ya kini ki kentien haka kitab ujub ke lenong ke baar ke dekat ke beshipo uang pakren kumbakren ke way na ki riubit balai ngin pediang naga kiti ublei ya ka babaha tingin om pediang ya ka basniu larang irung idan ke jing perkhat ka bakinja mensim ngidan ya ka spiritual mind ngidan ya ka jing mut jing perkhat ka bakinja mensim ngin soong kumta kumong ujub hatu ngin pediang na ublei tang ya ki ei ki babaha ngin pediang ya ki ei ki basniu ki balok ala banong persya ya ka bangi kwa ya ka bangi mon ya ka bangi angnut Larangi don ke jing mut berkat ke bakin jaman sim ngin seong kumta wala baki jing'e ki wan ha ke jing'im jongi. Wala ki jing'e ki wan ha ke jing'at lenti jong ke jing'im jongi. Ngin salak ban ong kumong ujum. Bali hangta bangi salak ban yo mat ya ke Jingkmen ha ke jing'im jongi. Karon ko ke jing'e tu la tu syapanggi sangut ki missionary. Ki bala syak penyap kum ki martyr. Ha kita ki okas. Kini ki okas kidai na Ecuador. But kidai pat ki jat benriu ki wei pat ki jat benriu ki kot ya kini ki okas da kita ki naked savages. Lani ki briu ki balang sadin. Ki briu ki balang sadum. Ki babun ki briu ki perkhat. Bakatu ka jing'im. Bakatu ka jing traishitom ka jong ki missionary. Kalalong ka jingdu jingmentoy bat kabamdan jingmentoy namar menta kila yap. Bat kila syak penyap. Ha kita ki okas ki badai na Ecuador. Hot kani ka jingja kalawan ra ya ka jing sngogsi ha ki babun ki brio. Henry habangi yo ipat ya ka jingkala jo ki brio. Kamtam na kata ki jat benrio okas. Ngimla ban penkut baka jingyap jo ki ni ki missionary kalong ka ways kalong ka belen na Habangi pet ya ki na ka bakin jaman siem kamlong ka ways kamlong ka belen na Kamlong kabalen ay kita ki missionary leni ki weipat ki brio namar bang yo yo so jong ke jingkala lima ke jingtrei jong kini ki missionary ngasong tanat ban pergen mau ya ki kentien ki jong Jim Elliot ubolong way na kita ki missionary na pleng kita ki sangut ki missionary ki bala sya penyap but haswa jong ke ni haswa jong ke jingja haswa ba unyap ko martyr Sngap uong ya kini ki kentien. Maap yang angan bu kum bakalong. Jim Elliot uong ya kini ki kentien. Uong he is no fool who gives what he cannot give to gain what he cannot lose. Uong umlong ubit ya uta uba ay ya kata ka ba umla ban bat. Bat ban yo ya kata ka ba umday bando.
kini ki brio nga perkhat ki kentien ki jong Jim Elliot udai brio ubadon ya ke jingmut jing berkhat ka kenjaman sim ki wat ke jingyap ru kalong ke jingmen toy om tang yaki Henry kalong ke jingmen toy ki wei pat ru namar kitip bakabaki ki ayala ke jingim kam dei ti ke jingim ka bakila ban bat wang kam dei ka baki kila ban bat ya kata ke jingim Henry wong shu bakam dei pat ru yaki bandu bat bandu ya kata ke beneng skotrat kini kentien jongungan ong biang sa hisien wong umlong ubit yau tau ba ai ya kata ka umla ban bat ban yo ya kata ka dei bandu pingim la ban bat ya ke jingim ujim Eliat usngu thu ba ko ke ski un sayap ko marta namar ke gospel ke jong Jesus Christ ko yalam Henry wong kata ka di ke bangim la ban bat balai ken ngin bat ya kata ke bangim la ban bat na ka benta bangin du ya kata ke bangim dei bandu ke mut bandu ya ke beneng dei na ta daw uyo i bawat ke jingyap jong u ko marta ka long ka jingmentoy nam ta ki wei pat namar bawat lau yap hang ni ya kata ke jingim ka umla ban bat dei pat bandu ya kata ke dei bandu bat kata ke di ke beneng bat kita ki di ki brio ki ban don ya ke jingmut jing berkhat ka kinja mensim ke spiritual mind pitip ne am ka wei ka batu no ya ke Jingkmen ne ki brio ka de ha ba ki brio ke la bethan ya ki aka ki ba ka ni ka khndo dan ki aka ki balong tang ki rong pong jong ka perthei de hang ta ba ki brio ki skosi ha ba kimyo ya ka ba ki kwa haba kimyo ekata ka ki angnut Henry haba ki brio ki badon ya ka jingmut ka kinja mensim kata kamdan jingmut aki namar ki be tang ya ki aka ki ba kinja beneng bat kita kin pen kemen ya ka jingim jongki namar ong pol ka ni ka khot ka ba arpo la Philippi long ka ba lai ka khot ka ba arpo wong ka jinglong trai snong jingi kamlong ti hang ni Henry ya kmi lenti ya kata ka jinglong trai snong jingi ka long bleng bat ya kmi lenti ya kata bat deina ta kata nga kwa ban ong yangi ha ka ni ka por lalangi don ya ka spiritual mind ka jingmut je berkhat ka kinja mensim nginum penlut por ban pet ya ki rong pong jo ka perthei nginum penlut por ban pet ya ki eki ki jong ka perthei Henry ngin kam penlut por ban pet ya ki aka ki ba shatai shalendet upol upun kan mauru yang i hang ni haga ka lenong ka balai ka shithi ki Philippi nadu ka khot ka khat ar do khat riang kwa ba pipen se puli ya yeng upol upun kan mau lingba ka shithi ki Philippi ka long ka balai ka khot ka khat ar do khat riu bangi de banya pet ya ka jing pet thong da ka jingmut ka badai uang wat syak ban pentut kin wan ki jing pentut hendu wat syak bagi ka jing pentut kin penwet yepi bat pidi ban be sya persya jong ka dak da ka jingkmi ka ba shaneng upol wong hang ni lightly ki kentien ki bang so tanat la fi pet yi ki khot Philippi ka long ka balai ka khot khat ar do khat riu sa pet yi ki kentien upol wong nganyau kabar wong be kabalai wong kmi kita ki dak jong ubriu ubadan ya ka spiritual mind nyau ya la dia ubiang Henry wong be sya persya jong ka dak bat nga kmi sya kata ka ba sjrong sya ka ba kinja beneng ngiru ban yo ya ka jingim ya ka Jingkmen ha ka jingim ka jong a jong pi ngidi ban don ya ka spiritual mind ban penlet jingmut tang ya ki aka ki ba sjrong ki aka ki ba kinja mensim di hangta bangin yo ya ka jingsuk bat ya ka Jingkmen ka Bynta ka basau bat ka khatdo jong ni ka Bible study ban yo ya ka Jingkmen gila pet ya ki lightly ki es ban ngin poishu esu ba khatdo ban yo ya ka Jingkmen ngidon kam ya ka secure mind u esu basau secure mind ka jingmut jing berkhat ka ba scam ngidon kam kum ki ba ngai bangin yo ya ka jingmut jing berkhat ka ba scam lalingi kwa ban yo ya ka Jingkmen ka jingkhuslai ka di ka wei ka ba tu no ya ka Jingkmen na ka jingim ka jing ki brio ki jingkhuslai ki dei ki bawan na ka jingmut jing berkhat ka ba bakla bat na ki jingsngo ki ba bakla halor ki ki ba ja ki ba nge shem ka jingim larangila bandon ka single mind ka jingmut jing berkhat ka ba shi jingmut larangila bandon ya ka submissive mind ka jingmut jing berkhat ka mangila man pendem ya ladi larangi don ya ka spiritual mind ka jingmut jing berkhat ka ba kinja mensim ki ni ki jingkhuslai kim deishu bandang tu ya ka Jingkmen nangi bat kumta ban lat na kita ki jingkhuslai ngidon kambha ban te lakam ya ka jingmut ya ka jing berkhat ka jonga bat ka jongpi bat ya ka mensim ka jongi na ki jing
khuslai kiba ngingila ban mat haga jingim jongi upol ukuran syapang kata ke secure mind lani ke jingmut jing berkat ke scam da ka uong haga city seki Philippi ka linong ka saw ka khot ka nyo ngap uong kumni di kata ke jing sup ublei ka palat ya ke jing syampang baroh kan ri jai ken ye ki donu jong pi bat ye ki jingmut jong pi how Chris Jisu dei ke jing sup ublei kaban ri jai ya ke mensiem bat ye ke jingmut jing berkat jongi haba ke mensiem bat ke jingmut jing berkat ki long jai dei hangta bangi yo ya ke Jingkmen upol wang ha ke lenong ke basau ukren shu ya kita ki spiritual resources ki ki bakenja mensiem ki bakum ki banget au Jesus Christ ki la ban yo kabaning kong upol ukren ya ke God's peace ka jing suk ka jong blei ba ya ke ta fishem Philippi ka lenong ke basau ka khot iwe ru khandai nang ta ukren shapang ka God's power ka bor ka jong blei ya ka ta fishem hagani ka city ki Philippi ka lenong ke basau ka khot shipo ru khat lai Banang tahu keren pat ya ke God's provision. Ya ke jing pendap ke jong blei. Ya ke tapi syam Philippi ke nong ke besau ke dekat kat lai. Ke dekat ke kat sau ngam benong hadu ke ba arfulai. Ukren ya kita ki spiritual resources ke God's peace ke jing suk ke jong blei. God's power ke bor ke jong blei. God's provision ke jing pendap ke jong blei. Tangah ke lenong ke besau ukren ya kita ki lightly ki spiritual resources ki jing ki ki bakenja men siam ki bangilak ban yo kum ke jing suk ke jong blei ke bor ke jong blei ke jing pendap ke jong blei ban nga kwa ban ong ye pi larang ilak ban yo ye kitei balingin ang kuslai larang ilak ban yo ke jing suk ke jong blei balingin kuslai larang ilak ban yo ke bor ke jong blei balingin kuslai larang ilak ban yo ke jing pendap ke jong blei balingin kuslai bun sin de bangim yo pediang ya kita ki spiritual resources ki ki bakenja men siam ke jingim jongi bangingi kuslai ha ke jingim Henry larang ila yo ya kini ki balai bangin ang sya bagita ke jing kuslai kin tu ya ke Jingkmen na nga ban nangi habangi tip bau blei ulaban ayang ke jing suk habangi tip bau blei ulaban pendap ya ke jing don kam jongi habangi tip bau blei ulan ke bor ban ya da yangi larang ngi yo ya ka bakum kata ke jing shamen siam ngi don ke jing mut jing berkat ke baskem ngi salak ban yo ya ke Jingkmen ha ke jingim ngakwa ban pengen mau yangi baleiti bangin kuslai habangi don yo blei walaban ayangi ke jing suk ka palat ya ke jing shampang baroh kumala tho akini ke city ki Philippi kalenong ka ba sau ke khot ka nyo bat ka pra nang ta balai ru nginang kuslai habang itip bau ngi don yo blei ubalan ke bor ban ya da yangi ubala ban pendap ru ya ke jing don kam jongi balai nginang kuslai upola bu kren semang ke jing pendap ke jong blei sngap uang kum ni ha ke city ki Philippi kalong ke basau ke khot ka khat khandai uang ya ke kentien ti u blei jonga un pendap ya ke jing kerdu jong pi baroh kat bakum kata ke jing kendrei spa jong u ha ke buram how Chris Jisu balai ti penang kuslai kata kali ke provision ke bau blei pendap yangi na kata daw ngi don kam ya ke secure mind ya ke jingmut jing berkat ke baskem wat lin sya bagi ke jing kuslai ke bawan ke jingim jong ajong pi ken tu no ya kata ke Jingkmen nangi namar ngi don you blei bala ban ai ngi ke jing suk ngi don you blei bala ban ya da yangi ngi don you blei ubala ban pendap ya kita ki jing don kam ki jongi ubala ban provide yangi te balai ngin kuslai balai bangin sya kejap bagi ke jing kuslai bat bangin duk no ya ke Jingkmen ublei un yarap yangi bangin lak ban yo ya kini ki jingmut ke jingmut ngan chupen kan mau biang sajisian nadu ke basdang juga ke Bible study ai bangin don ya kini ki jingmut knang bangin yo ya ke jing suk ya ke Jingkmen ha ke jing im jongi bat bakata ke Jingkmen ke dap pura ke bung chisuan ban ai kan ne kan sa ha ke jing im jong a jong pi wala preng ki jing ki babun ki bangilak ban kendu ngi don kam ya ke jingmut ke bam senrop lani ngi don kam ban long ki ba shi jingmut ki ba pelet jingmut tang hau Jisu ban ong ku mong pol yang ban im ke long Chris ban yap ke long ke Jingmen toy nang tangi don kam ya ke jingmut ke bangilak ban pendem ban bu ye ki wei halor ban yang iban yo ko ye ki wei dei hangta ba kita ke jinga dei para prio kalong ga jan kalong ga suk ban dei habangi don ke jinga dei ga bek para prio ngin yo ye ke Jingkmen ha ke jing im jongi nang tangi dei ban don ke jing mut jing berkat ga bakin jaman sim
Bangin yo iya ki ki baja saudong jongi naga spiritual viewpoint. Naga jiet kmi ka ba kinjamen siem knang mangila ban pediang baki ki baja ga jingim jongi kilong naga benta ga jingbha jongi. Wat langi kimlong ko mangingi kwa. Bat ka ba khatdo kwa ban kan mau. Ai bangin don ya ga jingmut ji berkhat ka ba scam. Ka ba scam how blei. Uba ai ngi ke jingsuk ke jingmut berkat ke scam how blei baudan ke bor ban ya da yangi ke jingmut berkat ke scam ha ki jing pendap ke jong blei bau blei ula man pendap ya ki jing don kam ke jongi to blei kyrkhu yangi ling ba jong ke Bible study nganget bakan nong ke bor kan nong ke jing kyrkhu na ke benta jong pi baroh ki peit ya ke Bible study ba dengan ke program ke jongi ublei no kyrkhu ne rap unde lam lenti pi ha ke jingat lenti jong pi nang ne syakmat ba ke jingkmen ke dap pura ke bong jisuan ban ai anam dan menu balak ban rong na ke jingim jong a jong pi ngene pendam ha ke jingduwai ablei buk pa jong i bahab neng kat ngi dap de jing sngongo ke kraw yami Nama melong ublei bam ji ino ublei be rap ublei be lam ublei be don kat bat ngi ublei be kwa bagi kun gi jongme kin im haga jing suk haga jing kmen melawan ban ai yang i ga jing kmen ga dapura melawan ban ai yang i ga jing suk ga palat i ga jing shempang baroh ya rap yang i bangilak ban yo ya ga kum ga jingkmen ban bangilak ban yai ne ha ga jingkmen ban ga jing suk ga melawan ban ai yang i ga jing suk om ga pertai ga ai ga jing suk ga mem ai ya rap yang i bangilak ban yo ya ki jingmut jing berkat angi bangin long ki ba shi jingmut ki ba yai pelet jingmut tang hami ubolong nong siu spa unong pen em jongi bangilak ban yo ya ga men jingmut jing berkat ga bangilak ban pendem ban yo ya ki ba kam halor ban yangi bangin yo ya ga jingmut jing berkat ga kin jamen sim ban pediang baki ki baroh ki beja kilong nam ta ga jingbha ga jongi ban yo ru ya ga jingmut ga scam ga ban yai ne tang hami ublei ubala ban pendap yangi ublei bala ban ai ga jingsuk ublei ban ga boru ban yada na ga benta ga jingim ga jongi shimingi tanggu mangilong ken mau le gitu ki ba pet ga program mamakiru baroh lah kan nugu nugu jing syam ga jing kendo ken mat ga jing suk ga jing kemen jome ngau ya ga bango na ba kerteng ga mu jisu ngidwai amen tublei ga jing suk undon ringkat bat pi baroh